Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hadin hanyosnem ka jingsha khangno batti bat banshalan ye udoyong hapo ka Jilla Meghalaya da ka National Green Tribunal ka Jilla Meghalaya menta ka kenti kala lajno sisendon nagane ka jingsha te sha khom banti ya udoyong kane kala paushairu hadin baka sarkar India ling baka Ministry of Coal New Delhi ha ka henreutri gubna jemmang arjar arpuwai kala pediangnya ka coal mining application jong ki sangut kinong apply banti doyong kat kum ka juk start sayen ka bamenta kani ka hukum kala miru hadin arbanai baka sarkar jilla kala de ban pun kre ya ka standard operation procedure naka benta ka jingti doyong hapo kani ka Jilla Meghalaya kini ki sangut kinong apply ban yo ya ka license mining banti ya doyong ki kentop ya uba shining star khardeu saw uba marbiang bor nongse uba irantis simply but uba saje lalu kibadai ki nongsong shnong na ka West Khasi Hills district but kentobru ya uba tailang pede ubadai nongsong shnong na South West Khasi Hills district nakaliang jong nonglum kubor ka Batesi TV uloyo lal ru ban yakren but uba marbiang bor nongse but uba shining star khardeu saw ha ka bakila penpau ya ka jing sngongo ya ka sarkar jilla hapo ka jingelam jong Konrad Kongkal Sangma kumu menteri rangba ubala shimkhia bha ya ka ni ka kam hado bakanda urlong kumne nakaliang jong ka Ministry of Coal jong ka sarkar India dan hakan reutrik jong uni benahi jong benai me arajar akuai kala approve ya kisan tuli ki application jong ki ban apply na ka scientific mining po state Meghalaya jong ni te kon kong ni snga benai kublai ya chief minister jong ni Sri Konrad ki sama ya ka ila trishtom na ka benta ban budin ya kini ki application gi jongi ban nakliang jong iru lengba kajing itu itau bat ki brio hang thi hapo Ministry of Coal bat lengba kajing treshtom jong chief minister jong ka sarkar jongi sarkar sama ila yo ban approve ya santli ki application ki bring prospecting license na ka ka scientific mining hapo Meghalaya jongi kumbangi shpun kan mau ba hadin ba nagaliang jong ka NGT kala khangi ke jingti doyong hau khatsau tarik April jong snam aja khatsau nagaliang jong NGT hat kopor hadin jong jing flat no jong itu ki nongti doyong hapo Guru Hills ladon ke jing sa aikis ya ka sarkar Meghalaya have david kan nongti doyong but hadin ba kanika NGT kalawan tuklar ya kena konti duyong ya kebangitip kum karam gold mining apo state Meghalaya jong ni naduk to kopor hadu mentah nagaliang jong ka sarkar Meghalaya kampat la bale rei dei kena kenti apo ka jingalam jong Konrad Sangma ilala ban thaulat ban prilipti naga mentah ban wengno sisendon ya kena ka jing khang ti duyong ba agent NGT hapo ka state ki chungi te ikermen bagani ke jing pli lat lengba ka Ministry of Coal ya kini ki license ki chungi ikermen scam ba kan salong ke jing kerku ke bakrau tang ya ka state rai kham tame ya ki nongbla ki be im jakpo ku mangitip na rapo Meghalaya chungi 90% babun na ki beriu ki im nagani ka kam nagpati belan duyong but ikerman ru ba kilse gani gan long ka wei nagbanta kalat jing penmi lada duyong jungi nang ni lala bansalan sawei ru kan don ke jing kiu ya ke revenue jong ka state but kum juru ya ka district council kan yo ya ka share jong ka realty napo na duyong tikani kan long ka jing kerku bakrau tangi ni ki bayo ya ka mining license lade kibayo ya kanika approval and regan long ru kajing kerku berkajing mentoy na kabanta ka state hi borok kawai but kumangil kalong menta kamtam garang don kanika coronavirus kanika pandemic ikmi lenti banakum no in
ya ka mining plan ki jongi ngin yo pan approval na po ka Ministry of Coal akuno da haunai September November kemudian la yo lati ka ban train no ya ka scientific mining hapo Meghalaya te kuma nyetip berkat ba nagaliang jongi di jong ngi ba apply kanika scientific mining ngia don sangut kuma ngi i mengani nagaliang jong konrad sangma la depan please pokat Twitter jongi apa dia berkisan gut ki aplikan boleh apa approval kompetitif mangi besok ni mga marbiang ba shining star kadosau nanta i way pat pelojungi pak sajai lalu nanta i way simply beri way pat na po southwest kasihil pak tela pedi te hikamen skam ba lengba jongi kisan kli sekan long kajing pli kalenti na kamanta ban bagin yo banti yun doyong lengba kata ka scientific mining dan lengba kata ka mining plan apa nagaliang juga di department of repair sorkar kita berkreat mentah abdi buat kanika scientific mining no yon sidon ki beriu mentah ki basung tu bakla bandong ba anda apa kita ka scientific mining ki beriu kin ya du belano kin kinom yo su mo kumayo lat ban kamai mentah rei ini tu pi ba bangi prepare ya kanika scientific mining ni hable rupa dia ka mining plan te hakani mining plan sa indang gila long well prepare ka mining plan butkin sa don gen te ki criterion ki rules ki nak menta ban product te kum do kontrai rei kani ko kontrai kamong ba ong lasai indang gila poi te scientific mining baru khot in penot kam daga machine dan yang chule daga remote control rei kata kan kanom la ban long tan ma ba kumbalong hi la penot kam no machine ru labor ni habdon kam ya ka workforce ko mangi ong no ya ka workforce na ka labor force ni habdon kam ba te kumong bagane kumut kan automatic hi kumut ki brew ki ba i ma ki jaka ka kam ka jam ka long hi na ko menta ka jing mentoy jong gitu hi ki badon gitu area ki badon kan ki jing ti do yo kan long kalat ka jing kamai na ka menta jong ki hi kumaki yo ya ka jing kamai ya ki forum chwa. Lastly, I would like to thank the Chief Minister, the Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Konrad Sangma. At the same time, he was the Minister in charge of mining and geology, who has taken the issue of banning of coal in Meghalaya as a top priority. That after the approval of the Ministry of Coal for the 5 applicants, that the ban of the Honorable National Green Tribunal in Meghalaya has come to an end today. Thank you. Mat kai kepala dapkren kemut ba ila dapkren dari Pasar Marbiang Syakmak te naklen juga ai kublai kamtam yau siam kenal sama ubala kulai ban yadon benta ban yarap nak benta kenika mining jogi ba ila ban bangila job nak benta kenika kam banti doyong hapo ka stin ya.